kajing kublai iet ya piwei puwei ki parlok kiba iet kiba jupet ya kani ka channel bat ju ngap kani ka khubor na kapor sha kapor kaktien ka jong blai ka banga kwa ban wan ra kani ka step kalong na ka stiu pol skinong Philippi ka long basau ka dokhat ka bakhat lai ikin tien kiba ong kumne ngala ban le eki baro hau ta ba panchat bor nga kani ka dokhat ka kalong popular ka kamlong common ha ka long yen ki kristan ha ka perthai kristan la jiyo i bala tho kani ka dokhat ha ki frame bat lawa ha ki yeng jong ki babon ki bala ngai hau jisu don ki ba tho tatu da kani ka dokhat don ki nong ele kai sports ki baju kran bha ya kani ka dokhat Henry tungin ya pech ka jingmut habau pol Ukraine ya kani ka kentien igini ki kentien ngiyo i habangi pule ka dokhat ka bakhat lai hang ning is ngotu shy makani ka dokhat ka kran yangi ba kumno bangin nang bangin sngohon hapdeng ki jing ki babon rukam kadokhat bakhat ar ko ngatip kumno ban penpo bat ngatip kumno ban sngodap kerhai haka bat haki baro ngalanang ya kata kabuit ban sngo kadang ru bat ban sngo thakan ru ban sngo dap bat ban sngo kerdo upol habu don hapdeng ki kenceri habu don hapo ka yeng bendi idon ki por ka baka bible ka yathu ingi wat tang ka jany ba unkup lu kam don kabam kambiang kidon ki por ki ba ut sa sngo tngan usngo kerdo bat hapo yang ka yeng bendi ki kenceri ki balate la khom ya u ki ti ki kajan shibon ki jing ki ba ulayat nang ba ada pin pule ka ba ar koren kal nong bakhat wed khot ba ar pusau hadu ar punyo hang tungin siam hadu kat no pol u siam jinjar hadu kat no pol u yat nang ba ki jing ki ba jor na ka benta ka gospel Henry habangi pule kani ka dokhat ka bakhat lai ka ba ong ngala ban le ki baro hau ta ba pensat bor yanga kani ka dokhat ka kran ba u pol unang ken ban sngohon hapdeng ki jing ki babon rukom ki ba uyat nang ba para lok ba ye hato pidon hapdeng ki jing ki babon serta le se pijen jar hakayo ka kot le se la sop ye pide ke jingpang ki ba harukam le se pis ngau ba ka jing sup ka jing kemen ki jingai de ki spa mail na ka jing em ka jong pi le se pi yat leng ba ka jing kerdo ka ba krau ha ka jing em le se chibon ki ni ki jing ki ba pi yat leng ba baka ke bang ko ban ong ha ka ni ka klipat jong ni ka por kalong to bu ka jing shania ka bateli ha ublei ha utrai jongi ubalong u Jesu Kris hapdeng jong kita ki jing sngo du bor ki jing sngo tolot ki jing sngo bom la shu ban ya chaprang ong i de ki kentien ko bau pol u ong panong ngala ban de ki baro do ta u ba pensat bor yang ong ngala ban ya chaprang leng ba ka bor ka jong u Jesu Kris bu ya ka jing shania ka bas kem da ka ba flash o blay badong atrai di tang ka bor ka jong me ka ban la ban pensat bor yang penhun ya la ka jong ka men siam da ka ban ong ngahun ka men siam om namar bangala yo lut ki baro ki banganga kwa Henry ngahun namar bangala yo yame ubalong utelong jong ki baro upol habu Ukraine ni ki kentien usngo thu sai kadar habau la yo Jesu uyo ki baro namar dei ha
usiam ya ke telong jong ka bor ba ka jing pensat bor wara pedeng ju ki babun ki jing ya kum tang awan rak ro ya kane ka tien ka jong ble ya kane ka klep mat halor jong kane ka jing kali hato pinang ban smo hun ha pedeng ki jing e babun rokom palok ba ye u jisu yo i ki jing e ki ba phiat lang ba jisu yo i kita ki jing yesiam ki umat ketang ki jing pat tok not ki ba phia siam ha ka jing yam Henry to wan su jisu da ka jing chania brong trai da ka bor jo ngam la Henry ngala pat pan le ye ki e baro da me u ba pen chat bor yang brong trai ngala ban ya chaprang trai ngala ban sakriya me trai ngala ban duai trai ngala ban sngohun trai ngala ban im na kamta kala syai om banganga don kabor Henry banganga don ya me uba pencet bor nga blain kerkui kini kitien hakar tenggu Jisu amen.